Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Na umentri katanat PWD dawa kahan ban maramot mardor ya kasurok maurong road nongpo badda kajing sokhya ka bajur halor kajing sha ino ben ki ba nong shnong ka mauhati hakabaya de bat kasurok yat kali ka bapaka menta kasngi ki nong yalam kahan riboy district kila dawa mardor na umentri katanat PWD kumjuro ya ka PWD bakan siang surok rong thamai ne ban maramot sisendon ya kasurok nalat maurong terter syadu umkra ka bahaw hapo Kamauhati constituency. Ya kani kamat jing dawa surok lapen pau da ka HANM Riboy district hadin ka jingle jurip. Ya kani ka surok kabadon kemba lai peu hadu lai pesan kilometer nadu lalat maurong umsning hakaba lam khamat do ba pateng marsing presiden rangba ka HANM lembat kiwei de kidikot jong ka te ka seng. Hakani ka jingle jurip ya kani ka surok la syam ba shilenter ka surok la dap tang da kitliu kisar bat ka surok ka julor palat pot bat kani ka jing sniu kala bujing skade ki paj ba nong le nong wan jong ki photli ki snong ki bahap hapo ka te ka Mauhati constituency na kalyang ka seng hadin bakla le ban jurip ya ka te ka surok ka bladap da ki postnem ka ba klem le bat klem maramot ning ba ka tanat PWD kumta na kalyang ka seng kala dawa no mentri ka tanat PWD uba prestun tensong lem ka tanat PWD bakan pai khmat mardor halor kani ka jinge jong ki paj ba ka thain maujrong ka thain maurong maulengkhung bat ki wei ki shnong hakabaya de bat kani ka surok PWD Ilang ban ya kren na kapor sa kapor habidei bat ngil surok ujungi bat ki babun ki pajba ki kendo tenrei ke bas nursi hakini kisngi bat kini kisnem ki blalek no nyimla benlen ba nakaliang unong mikmat bat nakaliang ka department ka ibeng yangi ki pajba jong kamorong rut ngatrai PUI ya ki khmat ki jong phi haba hiwan sane ya kene ka jing sniu jong surok nga komen ya ka ka jing kren na uwei uparalok ubang ju itu iba pateng marsing ubodei u presiden jong ka HANM jong ka Riboy district idei perlok bat ngi na kapor sa kapor ubak donisya ka jing kli ban kren na kabenta tipat ba jong gedong bat kathan te bat sakwei ka ba ngakwa ya ka ba penpau hakmat ke jong pi hak ne kapor bat kumju ya kini ki parlok ki badei ki wei na ki khot jong kene ka HNM ngakwa ban yasi mentalang hak ne ka sngi ka menta ngamdei udkhot jong ka HNM henrei da ka jin sukya wei na ki somlarang ba la nong no jong kene ka dong ka than nga sukya habidei bat kini ka kam namar ba ngioi hak ki ni ki sngi ki bladep ba uta u MLA jengi uong ba ngaladep ai ya ka surok kumba arspa kilometer na kabenta ka Mauhati konstitusi henrei ka bas nusi kalong ba kamno kat u MLA ubadei uta u member ubasyong hapo sekretariat ubaya ka ba mangingi pai ba ngila jadi u unud banthok lane ban syukur bat sakawai uong ba ban set kelai konstitusi kadai ka ba kapop bat kadai ka sang kamno unud tenga kane ka masai ni kwa ba u MLA jengi ba unlei ya unu surok shwa ka election arjar apply kapor na kaliang jong kaseng HNM Riboy district bat HNM Maluku circle idon nagre ke jaka nagadaw ba yuan hangne hadin bangila iba kajing sneu kani ka surok lalong sebapalan nagaling kaseng imla ban susong imla ban supek namar yo iba usurok udai ubutlom jong kayo kakot Henry ngi ipat ba hadu menta une surok lagi posnem Henry nagaling kaseng lai iba kamdon kata ka repairing ka babyang dan nagaling kaseng ngi penpau sa ka sorkar bat sa ki MLA ginomi khmat juga dong ba kathan ka jongi ikerpat ba kidai ban maramat yo ne surok lane kin ai ka fresh namar ngio iba ka jinta yo pai ba kalek kawan khamtam kilom kemi ki ba armet iya au ne surok ka semjing bahayaki dan nagaling kaseng hi ngi kerpat sa ka department jong ka PWD bat so minister ubdai ba prestun tensong ikerpat ba hinle yaw ne surok bat nagaling kaseng ikwa ban pausai lada pimle nagaling kaseng ginya nakiwai pat kilenti namar ngimla su ban supek ya ka jinge ka ba ki pai ba ki kendu yong ijukran ba surok udai ubutlum jong kayo kokot andrai ngiu ha ka dong Mauhati kat sebagai pai ka surok ngiu ba ka surok thoram sudah
wat balik kalkulai ro la jenjar den ada kadau kum ka seng ka bapik ka bakhmi ya ka bha ka menyat juga imla ka salang kamtam juga dong ba ka than mau hati hi bro ka wei ni don ni ka jing sokhya ba habai dei ba ka di surok so ba banle no murder kata ka dei di tempat agile ka seng ban nagale ka seng kalungkut tangga jingkran hangne henrai nagale ka seng ngilik bu ya ka memorandum sha u PWD minister ba preston tensong ba kinle ai ni surok haswa ka ne election ar hajar ar pulai nomor balai ngila thai ban supai ngi hap i ban kan ne ka jing sisa ngio i ba ya male ngio na ka por henrai ka jingkla kamdon hangne po ka dong ba ka than ge jongi ni apil segi pai ba apa vijit igi da ki nomi khamat legi male piri ban pai bosutu ya ka jing phia dongi ki pai ba nong song namar ka mau hati ka dai ka wei na ki constituency ka bala sa i ben habaro ki banta mdai tang surok den na ka dau ngi ku khun samla jo ka dong ba ka than ngi don ne ka jing sokhya ha ka bai dei bat ka jinglong jiman jo ka mau hati constituency